Ko beli pi ki perlu pi jenga. Satisin bedeng som hai pi hapo jongan ni ka channel jengi haga kerteng ba thiang tam jong try but nom pun im jengi ujes kres. Menta kasi ngeni kren chpang ni ki chpokum. Ka chpokum kalong ka we na ki banta ka batan hapo jang ka babel ka babon ba na pen jongi ni song tho bakla. Ngam ong ba kalong ka babakla henre bon ba na pen jongi ni song tho bakla ya ka ni ka chpokum. Habang im ong chpokum ka kebawan hapo ka jimu prakhat ni kade ko hukum kade kata ka ain ka bangi haban bot kum ka list ka bangi kane kade ka bangi de ban le kane ka bangim de ban le nuksa burom yela okpa bat ila ka kami jome menam penyap menam klim menam tu berkumta terter berkumta ni snau ya ka kum ka hukum kum ka ain ka bangi de ban ko ngok ni ban bot henry nga ong pi kam long kumta henry kade pemban kum ka jim pengken mau ka jim pentip hagtin Hebrew ki ong Torah kabamut instruction kaba ai jumut yangi bangi de ben le kumta pad hangta ke ni snau tho baklai ka ni snau bakade ko hukum henry kam de ko hukum ka de pan ban ka jing ai jumut yangi bangin le ka jing pentip ka bangi de ban le pi ya ka Exodus lastang ya ka naga jing sha te mrau jongki khon Israel hapo jonggeri Egypt saus pa snem ki sa mrau hapo jonggeri Egypt pila mudur saus pa asnam hadukan no pateng ban rusyo uwe ubru ulaban im nyoposan leni prapos nam kertaju saus pa asnam kan po hadu hendru leni henyo pateng ki penru bat pila ban mudur hadu nyo pateng ki bru ki syate meraw hari Egypt bat hapdeng jong kata kapor menbaki dang sa hapo jonggeri Egypt la torture yaki physically but mentally but spiritually la syate iki haga met jongki haga jimut berkhat jongki bat haga men sem jongki ka jing syate meraw ka basyar khai ba henry ublei ulayo snow ya jing dua jong ni ka khon Israel bat ublei ula pha ya Moses hadin saus pa snow ula pha ya prophet Moses man pelai lut ya kini ki khon Israel nakti jongki Egypt bat hakata kapor ublei ula pha ya ka nem snu bat ya ka jing yak ba khla ba bat haka ba khadu upharu ula pelat ya ki khon Israel nak Egypt henry hakata kapor ni Egypt ki be ya ni khon Israel bat hakum kata kapor ublei upelat im ya ki khon Israel nak ti jong ki nong Egypt dak ba phia arliang ya kata duriau saw bat habaki yat lang ba nak kata duriau saw ki poi halor ulum Sinai pada hangta ken ublei ula ai ya kan ka shipo hukum langba jong Moses kan ka shipo hukum ka ba ublei u ai ya ki khon Israel langba jong Moses kalong ka aka ban perkan mau ya ki ba kilong ki bala lut na kata ka jinglong mrau ani ngamla ban mundur hadukan no kata ka jing sya gi saus pas nem bat hakum kata ka por man ba ki dang don hakata ka jing sya te mrau jong ki ka jimut berkhat jong ki la sya te mrau bat petip kumno ki snang gi khon jong ki kini ki khon Israel kisnang ki khon ki bakin long ki maraw ki babha kisnang ki kintu ya ki khon ki kumno bakin long ki maraw ki babit kim snang ki kumno bakin long ki bru ki balaloy kim snang ki kumno bakin long ki bru ki babha ki badon glawai ki bapharnai henry kisnang pan ban ya ki kumno ban long ki maraw ki babit kumno bakin lek nang bakin dom sha sho ha kita ki kenrat jong ki ya ki khon gan the ki kila snang kumno bakin laj na kata jing syabat ha ka ti jong kita nong Egypt kata ka jing shem kata ka jing kenduk jengki kalong palat ban ya ka bangin la ban mutur ba ka jing chate ka ba kham shushu ka de ha ka men sem jengki ha ka ba kim la ban mane ya ta ublei ba kingai henry ki ha ban mane ya ta ublei jong pharo henry ki de ban mane ya ta ublei ba ka ri Egypt ka mane ba upharo u ong ki pimpi ha ban mane ya uni ublei ba de ublei jonga uta ublei ba kwa ki bakin long kim rao kwa ki bakin long balai loy penban ki haban mane ya ta ublei bakwa ki bakin shitom hadu bakilaklat bakilong ki briu la sngau de kum kita kimrat kimren habdeng jong ta ka jisha te mrau hari Egypt mat kum no habaki light loy na po jong ta ka ri Egypt ki poi halor ulom Sinai hang ta ublei lengba jong Moses u ayaki ya kan ki shipo hukum ban penkan mau ki bakilong ki balai loy ka hukum ka banang kong kum ni mga utray uba ublei jome uba lawan lam no yeme nak ri Egypt nak ying ka jinglong mrau menam yo kiwe ki ble na lor jonga hakawe ke yang nila ban ong ba ublei uong ya ki khon Israel pamenta phim long shu kita ki mrau hapo jong ta ka jing shen shar dan bor jong pharo uba pan mane
jubor ye pi tau blei jong pen ban menta pia long ki balai lut bat wong manga utrai wa blei balawan lam ni pi nagata ga jing long mrau menta phim long shu ki mrau pen ban pia long ki balai lut nga ublei ubala plai im ye pi nagata ga jing long mrau jong pi nga ngalong ublei ubaim bat ubasisha menta pila long ki balai lut nagakti jong upharo nagata ka jing sensar don bor jong upharo halor jong pi kum ki mrau rementa phim long shu ki mrau pen ban pila long ki ba lai loi ha ko hukum ko ba ar ko ongkum ne menam yo ki we ki ble nalor jonga menam thau ble thau gilade lemni ya ka dur jong ki e ki eru ka badan habneng sajrong lemni ha khandeu shapo lemni ha ko hapo ka khandeu menam dem yaki lemni shakri yaki hangni ublei uloong yaki hon Israel menba pedang don hapo jonggori Egypt bila im habreng jong kita kiblei kiba ki mane kita kiblei kila bu haging jong kita kiblei kila ra kachabaki lek kachabaki wan kadur jong kita kiblei kiba lai pojat en rementa kita ki phim long shu ki marau hapo jong kita kim long shu ki jong phi bat ma phi phim long shu jong kita kiblei kiba ki mane kitu barok kim long kiblei manga ngalong ublei ubaim bat ublei ubasisha ubakwa yaka jingsuk jong pi ubakwa yaka jingsha te marau jong pi bat nan penyo bat pen i pi yaka ta khandeu ka bat thamai nangta ka hukum ka balai ka ongkum ne men ong thala yaka kerteng utrai uba ublei jong me na ba utrai pen ksan ya uba ong thala yaka kerteng jong hakatin Hebrew habangi khot ka kerteng kamde tangka ta ka kerteng ka bangi khot ek biru hende ka ding ta ka kerteng ka ba ka jing pen i tho yaki hakatin English ka ong identity ka jing pen i tho hendre ka de ka identity jong ki brio ka jing i tho jong u brio bat ma phi philong ka jing i tho jonga bat lengba jong phi ka perthai kan tip bangalong ublei ba imbat ublei ba shisha phi philong ka identity jonga phi philong ka jing i tho jonga yaka ka ba ngalale epi hari Egypt bat ma phi philong ka jing i tho jonga kumta bo yaka ta ka kerteng jonga khnang ba ka perthai kan tip kumno ba ka ta gi biru jonga kilong ka hukum ka basaw pat ka ongkum ne kan mau yaka ski sabaton ban rakhi kho yaka Henry ski mentre bat men le yi kam jomi baro Henry ka ski ka ba henyo ka long ka sabaton utrai uba ublei jomi hagata menam le ka ki eru ka kam jomi mame lemni khon jomi lemni ka khon jomi lemni umrao jomi lemni kamrao jomi lemni ka jingri jomi lemni unongwe uba hapo ka phalor jomi saus pa snem ki khon Israel kila sa shitom hari Egypt bat hakita ki saus pa snem ar phu saw kanta chisngi kidang tre ki hapan tre klem dapot Henry menta pila long balai lot phimdon kam shuban tre lenter ki ski katayo jongpi menta pila long balai lot nagata ka jingsha te mrao bat kumba manga hakapor banga shna ya ka beneng bat ka perthai hagasi ba hinyo ala shong thai kumta ma phiru phide ban shong thai hagata ka ski ka ba hinyo namar nga la pengkentang khoi ya ka bat kumba nga la pengkentang ya ka kumta ro ka deban long ka ba kentang bat ka ba khoi de nangta ka hukum ka basan ka ongkum ne borom yala okpa bat yala ka kimi ba on pinslam ya karta jome haga khandeu ya ka ba try uba uble jome ula ai hame pi haga to ko porman ba kini ki khon Israel kidang don haga ta ka jing sha te mrao hapo jongri Egypt kini ki kimi ki pa jong kini ki khon Israel ki snang ki khon ki ti jong ki kumno bakin lai nakata jing sha paniyap haga ti jong kini ki nong Egypt bat lada ki le ya kinu ki jing bakla jong ki kini ki nong Egypt kim ju khen ki paniyap be ki kum kimrat ki bom ju khen Henry kini ki kimi ki pa jong kini ki khon Israel pat ki snang ki kentu ya kini ki khon Israel kumno bakin im bakin lai nakata jing sha paniyap hapo jong kata ki Egypt kumtangi di ban borom yala okpa bat ila ka kimi jongi ba on kan slam ya karta jongi hasla jong ning khandeu ong trai nanta ong shushu ki pat ki hukum menam penyap menam kelim menam to menam sakhi lamler ya upara marjan jongme menam ikwa ya ka yeng upara marjan jongme menam ikwa ya ka tengah upara marjan jongme lemne ya umrau jongu lemne ya ka marau jongu lemne ya umasi jongu lemne ya ukada jongu lemne ya ki eru ki badai jong upara marjan jongme pi hakatu ki porman ba kini ki khon Israel kidang don hapo jong jing sha te mrau hari Egypt lada ki le bakla ki penyap ki
Lada kini ki kendrat ki betan hapo jong geri Egypt ki itanat ya ki khon jong ni ki khon Israel ki shim jubor ki pergi kelim ya ki bat ki to ya kim ton shu kata ka jing snow ya ki ne ki khon Israel bat lada unu ule bakla kata ka por ki pelong yu uni uban long usak hilam ler bakin penyap ya ute bat kumta ter menta phim long shu ki marau hapo jong geri Egypt menta phe along ki balai loit na kini ki e baro ngatip bakalong ka ba shaya phi banlong ki balai loit ha ka jimut ki jim berkhat jampi watla phila long ki bru ki balai loit ha ka met jampi henre ka jimut ki berkhat jampi ka mensen jampi kampat long ki balai loit kumta naga por shaka bor phi lek phai din biang shaka ta ka jinglong ka basyo kumta nga ai phi ya kani ko hukum khnang ma phing kan mau ya kani instruction janga kani kamde ko hukum henre ka de ka instruction ban kan mau ya phi ba menta phim long shu kita ki marau hapo jong ki Egypt henry phila long kon ban ki balai loit na kata ri Egypt kita hadun rus pa khat lai tli ki hukum ke ba kini ki khon Israel ki haban bot kani ki shu pho hukum kade ka banta jong kata kan rus pa khat lai tli ki hukum ke ba ki de ban bot ba kini ki hukum bar khoi kam de ko hukum henry ka de ban ki instruction ban pen kan mau ki ba kim long shu ki marau hapo jong kata ka jing sanchar jong kita ki khon Egypt Henry minta ke long ki balai loit ki khon jong ble barka long ka ba shai ki bakin light namar ta jimut je berkhat jong ki kadang strike be chetu ki dang long ki marau Henry ble u ai ki ya kini hukum khanang bakin penbek ya ka jing im ki hoi haki kim la ban penbek namar kata ka jing long rim jong ki kering ki ban mane ble thau ban penyap ban kelim ban to ban sakhilam ler berkumta ter Henry ble lemba jong ka hukum upun kan mau ki pamenta ki long balai loit hoi haka pateng jong ki kim la ban pengkelaya ka Henry ha pateng jong ki khon jong ki bomlong shu ki marau haka met Henry haka jimut je prakhat jong ki di ban long ki balai loit kum ta uble u ai ki ya kan ke shpo hukum bat ek wi bar ki hukum ban penkan mau ki ba ki long lai loit na kata ka jing sha te marau tadangi phai haka testament ka bat thamai pat u jisu u ong ha wan shang ni parthe u ong ngam shem lawan ban pen khenya ko hukum ngam shem lawan ban pengkelaya ko hukum Henry ngawan ban pen scam ya ka ngawan ban pen dep ya ko hukum pi haba ujusu wan ban pen scam ya ko hukum open kan mau yangi babale uble u ai yangi ya ko hukum kata kalong ka jim kan mau yangi bangi long ki balat lot na kata ka jing sha te mrau jong ka pop ngiru ngilong ki bala sha te mrau ha kata ka jing long jong ka pop Henry ka jing sha shitom jong ujusu ka jing yap jong ujusu halor jong ka ding phana kapan kan mau yangi bang ngilong ki e menshua bat ngilong ki e menta bat haba ula pelat yangi na kata ka jing long marau ngim long shu ki marau Henry pen bang ngilong ki beru ki balat lot na kata ka pop bat lengba jong ni hukum ni yok pediang ya kene ke jing pen im ha ka jing im jongi na kata ka jing long barim sha ka jing long ka bat thamai tarangi phai sha ka jing im jongi marwe ngilong kita ki beru pala sha te marau ha ka jing long jong ka pop jongi ka pop om shu to ka pop ka ba la sha te marau la ring marau ngi ha ka pop Henry la sai khoi pha rengi kata ka pop jongi hi ka badan hapo ka jimut jim prakhat jongi ka bangi snow bangin pat long ki bala lo ka ta kin ka bagai te marau ngi khoi uji su la yap halor ka ding na namar ki pop jongi Henry pen ban mangi pat nang te marau di ha kata ka pop ni na ka por kata ka pop jongi kaya kring ni bat nyew ye ngop shi ngop ha kata ka pop kumta ka de yangi ban kan mau ya kan ka jing sha ba Jesus Christ ulayap na kamta ki pop jongi kumta uble ukurani ya Moses halor ulom senai ban kan mau ya ki khon Israel ba ki long ki ba la lai lot bat mangi pat lang ba ka jing sha jong Jesus Christ halor ka ding phana to ai ba ka ni jing yap jong Jesus Christ halor ding phana ka long kum ka jing pung kan mau yangi bangi long ki ba lai lot na po jong kata ka jing sha te jong ta ka pop ngim long shu ki mrau jong ka pop Henry ngi long ki ba lai lot man ka singit do ha uble kan mau ya kani ba uble u le ya ki kamba u yai le bat un yai le ha ka jing im jongi ngakwa ban pelong ya kani ka we ka jing do nak ta jongi ban ta kaski tongin duai atrai uble jonga ngawan ha kamal jome kumni kumangalong ngaton kam ya ka jing ban im jome ha ka jing im jonga ngapla atrai mangalong umrau jong ka pop bat la te mrau yanga ha ka bor jong ka pop ka jing pang ka jing shitom la te mrau yanga ha ka ying ka sem jonga ta ka jing pait ka jing pra bat nga duai ya kani Jesu to pelat yangi barok hot na ka jing te mrau
weng no ya kita kendri ke te ya ke kiti jonga ke bakhang yang ban le ya ke babaha weng atrai ya uta kendri uba set ya ke shuntur jonga uba khang yang bangan keren ya ke basisha weng atrai ya kita kendri ke te ya ke kijat jonga ke bakhang yang bangan le jaka jaka jome try ai bor yang bangala pengkela shwa ya ka yat ke yeng jonga ngayai duai si ai duai bamen pelat yang nangkapop Henry ngamakan mau try namara tap gi khmat jonga la kalut ki skor jonga bayanga la pelat lupa kata kajing berkat jonga hi ka batte yang try ka ni kajing pang ka batte merau ya ka met jonga ngaduai atrai bamen pengkot ya ka jingpang jonga berkat bang ngaduai ngakan mau atrai bangala kot namar ngadon kata kajing ngai kat ban pengkenria no ya ulung o nga ai ngo eme try namar ki ek bamen le ha ka jingim jonga ngashania hame try o nga ai ngo eme try namar ki ek bamen le ha ka jingim jonga ngashania hame atrai habang ngampat ang ya ka shintur jonga banduai malayo sngo lupa ya ka jingduai jonga melayap bat melapi pat namar ki pop jonga nga aingo imetrai namar ki jing ai ke bamela ai haga jim jonga bat ngalalong ubru ubala lo shisha ban yo ya ka jingim ke bathamai haga kerteng ke bat hiang tam jong nom prim jing Jesus Christ keduai amen bat amen.